Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Seng Samla Mawlai Pyllun ha ka 27 tarik u Kyllalyngkot 2021 ka la kyrpad ïa ka tnat Public Works Department bad ïa u kontraktor ban shna pyndep noh kham kloi ïa ka surok ïaid kali ha Lad Mawlai Motsiar, namar ba ka buh jingeh ïa ki paidbah nongïaid nongïeng bad ïa ki nongñiah kali, bad khamtam kiba ñiah ïa ki thuk thuk ar shaka, ki ju liat ha ka thliew ba la tih, namar ba ka long ka jaka kaba ktieh bad kaba ju wanrah ruh ïa ka jingdheng kali man ka sngi. Na ka liang jong ka seng, ka la kyrpad ïa u kontraktor ban shna pyndep kham kloi ïa kane ka surok, namar ba ka jingtrei ka long kaba suki. Hynrei wat la katta ruh, ki paidbah pat ki kwah ba ka surok kan long noh kaba bha, wat la ka jingtrei ka kham slem. Jong ngi te ban namar ba ngi la ïa shong sharud lamda don jingeh kan ngi. Ha ha. Te ngi la pynthylluid ngi kan ngi. Ha ha. Ka jingeh da kitu ki scooty te teng teng ki ïa shim pas, teng teng ki ïa ka slip. Ka slip. Ïa i ka don ka jingpyntrei ïa ki pipeline hangtei kaba phi la i hi mynne. Ka don ka jingpyntrei ïa ki pipeline naduh nang, lada, naduh nangne hapoh Mawlai Pom ter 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 kan leit haduh hangtei hapoh Umsohlang. La i hi katu ka jingsniew ka surok katto katto. Te ngi kyrpad ïa ki kontraktor kiba pyntrei ïa katu ka kam ruh ba kin sngewbha ba kin trei ïa kata ka kam kaba ngin ym lah ban object ma ngi ïa kata ka jingtrei kam jong ki. Hynrei ngi ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam kane ruh jong ki riew paidbah ba shibun ki scooty, ki two wheelers ne ki bike ki la ur ha katu ka bynta. Ar tylli ki trok dang mynnin ruh dang ngam ka trok ha katu ka bynta kaba ki tep ïa ki pipeline. Te dang ha ki sngi thohdieng lane sngi palei ka ngam biang ka trok hangtu. Namar kiba thep ïa ki pipeline hapoh imat ki khlem tep bha. Te ban shu trei torti kam ïahap namar ka buh jingeh ïa u paidbah, hadien habud kan sa wan ka pumpum, hadien habud kan sa wan ka jingktieh na wan sa u por slam. Te ngi kyrpad ïa ka liang, na ka liang jong ka PWD ba kan shim khia mardor ïa kane ka mat. Khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki riew paidbah, ngi kyrpad ïa ka PHE department ruh ba kan kham pynstet mardor ïa kane ka kam, namar khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki paidbah. Namar kumba ka long mynta ka jingpyntrei ka pipeline ngi i ba ka don ka jingleak ïa ki um hangne hangtai ruh. Te kane ka la buh jingeh ïa ki riew paidbah. Te ngi kyrpad ïa ka liang ïa ka PHE bad ïa ka PWD ba kin pynstet mardor ïa kane ka kam, ba kin shim khia khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki paidbah. Bad kumjuh ruh na ka liang ki kontraktor kiba pyntrei ka kam ba kin pyntrei janai ïa ka kam, kham ba kan long ka jinghun ïa ki paidbah bad kan long ruh ka jingmyntoi ïa ki paidbah.